kubor na kashlem jong unong san hima. Hagaway ka jingjia ha South Garo Hills, kipulit kilalap ya ka metyap, jong gaway ka kintay ka baladon dak ba siya ot na rendang, hadin bala suba bakala syale bi ijat shua. Kat kum ka kubor balayo lum ni kipulit mentakasngi ka shitarik unaitung arajar arpusaw. Laong ba menhinin ka sngi, hagapor kumbalay shiteng no phay sngi kipulit ka nanggal bibra kilayo ya ka kubor halor ka jingdon jong gaway ka metyap hagasnong jadi gitim. Namar kata kipulit kan nagal bibra bat jadi kira let syakate jaka banle ye ka jing tokin. Ha ka jing tokin la syam bakate ka kintei kadai ke bradon kumbalai pu hundreus nam karata bat ka snong trai jongka kadai na Kamrup district ha Assam. Ha bala pej benia ye ka men kipulit kila syam bakala don ka dak basya ot na rendang bat ye ka met jongka lalap na ka jaka ka bajingai tang kumba ar mitar na ka yeng bakasa. Susu kipulit kila ongru bakate ka kintay kala syong la sa marway ha kaway gayeng bat kipulit kila subajur bakani ka kintay kala syakle bi ijot haswa bakan syak penyam. Namar kata kipulit kila penrung daga jing ujor hapo kikindon ain lais pa ar bat lais pa nyo pundreo jong ka Indian Penal Code.